jingpule beman kasmi. Kajingpule na kitab baar u Samuel, kalendong kapahinyo kerkot saw hadu san, kat ar hadu kat saw bat kat henrio. Lajia bahagatahi kamiet ktien utrai kalapoy hau nathan. Ki yathu yaw shakri jonga udaben, kumne utrai uaw. Hato pintay kaway kayeng bangan syong, enda kisngi jongpi kilakon, bat pi lathya bat ikpa jongpi, ngan sa kentiu saya ukun jongpi, uban sa mi na gamet jongpi, bat ngan sa penskem ya kahima jongo. Uni un sa tay kaway kayeng hagakarteng jonga, bat ngan sa penskem ya kaket jongka, jinglong siyum jongo shi jonam. Ngan sa long ukpa jongo, bat un sa long ukun jonga. Ladaw ule kam bomman, ngan sa sempat yu daw dingdu, kum bale kibriw, da ki jingkawan kum bajule kibriw. Ya ka ying jumpi, bat ka jinglong siyum jumpi, an sa penskem shi junam hakmat junga, ya ka ket jumpi, an sa penne shi junam. Ka ktien jong utray. Ka sam prapu khandai kerkot arhadu san, arpu hinyo bat arpu khandai. Ngan ruai junam ya ka jing iye jume atray, da kasinturu junga ngan penpena ya kemensiam bat jutang jomihi kipateng baro ya kani ngan plashai ko bom chukun ko jing iye jume kalathau ya kipneng Henry ban ya kini baro ka kamskem kemensiam bat jutang jome me laom ngala ya te jutang bat ubala jiet junga ngala smai hau da ber ushakri junga ngan penne ya ki khun ki ksiu jungpi junom kante ya ka khet jungpi bansa pateng la pateng an seperta shanga milong ukpa bat Blei jonga unong da bat unong pen im jonga junom yela ka kular hau ka jutang jonga bat u kan ne skem ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuat sha ki Kristan harom kalendong ka basaw kan khot khatlai kat henrio hadu kat pra bat ar puar. Kajingkular hau Abraham bat ki khun ki ksiu jungu, pakin yo pateng ya kaperthei, kamwan na ka an Henry, na ka hok da ka jingen. Kumta baro ka syong ha ka jingen, baro ka long ka jing ai bat kumta ya ka jingyo pateng la kular, kila banyo baro ki khun ki ksiu jungu Abraham, omtang kito ki barakhe, an Henry baro kibangen kumba langet mau. U Abraham ulong ukpa jungi baro kumba latho. Ngala penlong yepi ukpa jungbun ba kijat penriu. Hoon ulong ukpa jungi hakmat Blei ya uba langet. Uba pen impat yaki bayam ban ubathau ya ki baro na kasuda. U Abraham ulangen bat ulakermen bat la om idon jingkermen bat kumta ulakella long ukpa jungbun ba kijat penriu thik kumba la yathu yu shisin an sabun katne ki khun ki ksiu jungpi na ka ni ka daw ka jinge jungu kala pen man hok yu ka ktien jong utrai ka gospel kat kum Matthew kalenong ka baningkong kar khot khat henriu khat pra hadu arpuai bat arpusaw u Jacob ulalong ukpa jong u Joseph u tanga ka Maria na ka ba lakha yaw Jisu yaw ba lakhot u Chris ka jingkha yaw Jisu Chris ka long kumni ka kmi jong u ka Maria ka la ya te ktien bat u Joseph Henry shwa pakin ye poi la shem ba kalapun na umensim bukhut kumta u Joseph u tanga jongka paulong ubahog bat kwa banthat rong yaka ulamud ban penlat no yaka jar Henry kat ba udang perkhat shaphang kani u angel utrai ulapaw ha u
ha ka jingpo sniu bat ulaong. Ko Joseph ko khon udaben, wat kau en manshim tanga ya kamaria, na ba ita iba kalaseng ilong na uminsim bukhoy, kan kha ukhun bat pin khot kerteng Jisu yehu, na mar unpen im yela ki pat na ki pok chunki, kumta haba u Joseph ula kendit na bathya, ula le kumba u angel utrai ulpta yehu, per ula shim tanga ya kamaria, ka gospel jong utrai.